Bro sesisian ngai kublai phi namata ka jing kerjaan ka jong phi ya ka channel ka jong anak koi ka pos hui pat tim tala kampun tali ki singi ngakram yo pan pan mi ki video namar ka jing pun kam ka jong a ti wan nam ngoi e kata ti ha ka ni ka por nga ko apa pan phi ka wi ka video ba ka tak video ka long hatu na pning jo phi don ki ba mur ban thi ki phone ni ki second phone ni ki refurbished phone lani kita ki phone ki ba ki wi ki la da pan kam bat ki ko pan di no shphi ka ta ka phone ka jong ki di shua ba pin thiet e ka phone ka jong phi ka ban nga kwa ban pin phi ban nga kwa ri phi ba pin pe ka ni ka video hodu ka kut knang ba pin yo jingmot kum na ba pin jet e ka phone bar kham tam e kum na ba pin long save na bar nga tu phi a ki ni sngi ki ba manta bun ba ki bri ki ba tu e ka phone ki tu na we bat dang ta pde ki li di pan sa shawe bar ki nong thiet ru bun sin na mar ka jing pom rang pan check shu thiet la ka thiet ne don ngi tu phi shi bun ba ki blangat ha ka haki case ki paper ka bagi ki ngat ki ki police case namar ka jing thit klomare ki second hand phone shilong ba kam sem la paw po ki media ngim te phi ka ta nre ni thu iphi don shibun bha ki bre ki besha kem namar ba ki thet ki phone ki second hand balai ki sha kem namar ba ka de ka phone tu badhagan gur kom ki bre ki laban ka tu ka phone hadin ba ki la sha tu ki tra hadin ba sha tu e ka phone ile amno ki file ke FIR shaki police po police station bandala de mangtu pada ki cyber crime nang te pada ki track ya ke phone ketu kepala satu dah kena hukum ki track pada ki track ya ketu ke phone de limba jong IMEI number tinggi pada apa ngi check ke phone bun sen ngile kum nomor nyo e ke phone ke bangile ningkom kata kalong baik ngile si setting denam ngile setting nang tu pada ngi wan ek information jo ke phone ngile ki about device kum kini about device dan about phone kam ni ke babakla kata ngila pengin check bar ke diru pengin check kata kan no storage jongka kan we processor bagi install ha kan ke phone nang ta pada ke kamera jongka ke software version jong ke phone ki display berkom ta ter ki model jong ki phone baro ki status jong ke phone ngich bat ka dehiru yang begin check ka bangi shame ki phone kata ambak lamo henry pade da ka ba check kom ta pade pinamla ban itu bakane de ke phone to lane ka de ke phone ka pala dep ban drug de ke cyber crime lane la dep ban file la de ka pinamla ban tip bakade ke phone ka pala don ka case di kom ta ka ni video ngan pan EPS ngopa pan pe ka handu ka bakut krang ba pin song tho te klem na pan sleming ha ka ni ka por ni lai ban nga sha ka video ka baning kong la da pi ko pan the ka phone ka baning kong ning sham phi le ja po ni dial pan enda phi la po ni po dial pat ka baning kong check chwa ye IMEI number jong ka phone manta pan check you IMEI number pade phi dial kum ne *#06 I hash hang ni pi belami niu IMEI number dalami niu IMEI number ti yau niu IMEI number uba phi yu i bo badon hang den dai guniu IMEI number pada pisa copy lan phi tho hang no ha kanu ku phone ha ki copy lan ha ki we ki phone lan phi la position do ri tu IMEI number unya ndala dep nang ta pada ke ba phi la ban le shimi tu IMEI number nang ta pada philej hau chrome le no google jong phi le no non kam kini no ki browser pa phi non kam ngap non kam do chrome browser ti manta na phila poi kini ka chaka pada sa click bat hang ne sawat ba tho CEIR but IMEI number click hang to banali nda phila poi kini ka chaka nda phila de click ha ka tu ka chaka manta seperti pai ka slow na lo kendian amdo na pila po yang ni pi klik ikani ka bahal jrong do kani de ka website jong ka government sorry jong ka India kani ka website ka banga pen i phin dai lat pi ja ka phone phila ban block link ba jong kani ka application link ba jong kani ka website bad link ba jong kani ka website phila ban check ro u kan haga kerteng jo pi ka do tali la depan le sim card kanu tali la depan le sim card la ni manu ba penon kami ke sim card jam pila de piko apan block pila apan block ke sim card le se manta pi don ada pila depan check pada hang ne ke sim card jo pila don hadu lai sau tali te manta kita ki lai sau tali ki bom dei pade ke ba pi penon kam la piko apan block pila apan block ngan sapni ip te agni ka pot klik hang ne IMEI verification da pila poing ne pada phi ne ne thok captcha yau ne captcha baning kong phi intarang to phi thong to phi nam thong ni dakren D V K nangta 8
DNS naladap please iPhone number jom piang tu anda bila depan iPhone number hang ni get OTP saya klik hang tu get OTP mentang sawal way OTP hang ni betul OTP pada bisa ta awan OTP iwe pra sanyo kana Rio iwe dan dapat apa yang nende pi inem baik mantap pi klik hang tu IMEI number tu IMEI number hang ni pi sa intam dengan sim nok nang ne po ayo la delete na po setting ru pila video yo IMEI number pila po ni le ini status bat nang tapde new IMEI number tu ngala copy ndala dapat copy yang tu selai sa intarang ne setong tu panang ta sa submit dah pila submit pai pila im kan ne ka phone kate OnePlus na ta model kate kum tu model name barang ta manufacturer kate kum tu market tu device tu kabamot kan ne ka phone la dei ba lasha I case lasha kaladon problem nai kata ibe bakan tho hang ne la ne hang ne kan tho ayu blacklist lasha blocklist kan lasha block te hang ne pada kan ne ka phone jong atem sha block tem yu e kan par khoi kan long fine te manta phi bak sidin te la phi mot ban thiet ka phone chu phi ha kan no ka poram la phi ko phi mot ban thiet ki phone sika what num plate ban check yo IMEI number your day ubala sha sorry ubala sha I guess la de phi sim ka phone ka barem what num comment ba pin tap what dia ka sim card ha ka tuka phone ka baning kong check shwa kom ne na phi la de ban check kom ne na ta pada sa tap ki sim card chu phi pitep ka clip mat the moment ka ba phi tap ya ka sim card ka ba phi insert ki sim card ha ka phone ka jong phi em ha ka tu ka phone ka ba phi mot ban thiet la de tu ka phone ka la de ban cha blocklist em automatically back kan capture ya ka tu ka sim card ka jong phi ki pulit ki nyo ban bat ya ka detail ya ka detail ke jong phi te kumta tu mano sha kem mano let's new mano sha kno pde yano manta ka tu ka phone te ka don kati jong phi banai e phi la thep phi ra pe sieng phi panan kam balai sha si na da ki poi ki pule de kati hayeng jong phi pde ka sa jinjar mano sa jinjar hi ma phi namar kata apa phi thet ka phone ken mau ban check chwa yau IMEI number handa la de pe kata pde phi sa tap ya ka sim card ha ka tu ka phone ka pa pimot pan thet te ka ko ne singi long tang kom ne ngin second biang wat phi ko ka por ko be shi pon e nam tai por bo ko dor chom phi